jingpule baman kasi. Jingpule na ka kitab Daniel glenong ka bahnyo ka khot khandai hadu shipho bat khatlai hadu khatsau kad ba ngadam pet la penbet renti ya ki khet uta upa im junam ula shong hakawei ka khet ki jain jung u kilalong ki bali kum kayor parushnu jung u lakum ushnu langbrod u bali phir ka khet jung u pala penshong halor ki shalentem ding ka phalang da ka ding bat ka wa ding ka tuit naka ki pait ben riu da ki million ki don hangta ban shakri ya u pat chispa million ki la ye yeng ka khmat ju ka dor par kalas dang ye shong bat la pliet ya ki kitab hamar gane ke jing yo i pau men miet ngala yo i u re u bokum u khun u riu ulawan kham shajan habding jung kilo bat la let ya lam yu hakman utau ba im junam hangta ula yo ka bor senshar ka buram bat ka kirdan sim khnang ba ki briu jong ki hima baro jong ki jait ben riu baro bat jong ki jait ktien baro kintu shakri yu ka bor jung u ka ne junam bat ka hima jong u kan om kochu ka ktien jong utrai kasam shi spa lai phra kad khot iwe hadu san nga aingu ya me ko try da ko do nu chunga baro hakmat ki angel ngarwa ya ro ya me ngangu ngadem shaphang ka temple bu kho chume nga aingu ya ka kyrteng chume namar ka jing ye pat ka jing bat chutang chume daba me la kintiu nam yela ki thin kular palat ya ki baro hakasngi banga khot mela jubab yanga mela nang pen khlanya kamin sim junga baro kisim ka perthei kinya ro yame ko try na ba kilayo snow ye khtien na kashintur jume kin sarwai ya ro ya ki kam utrai shisha ka burom utrai kalom ka bakraw ka gospel kat kum uyo anes kalanong ka baningkong kat khot sau pu hinyo hadu san phuwe haba u jisu ula yo i ya nathaniel ba uwan shu ula ong shaphang ju hakmi u israel bashisha ha uba omdan jing arsap u nathaniel ula kelli ya kumno pynithuh yanga u jisu ula jubab ngala yo i ya phi haba phidan hapo uding dombor shwaba u philip on one khot ya phi ko nong hikai la jubab u nathaniel philong u khun u blei philong u siam ka israel u jisu ula ong hato phinge tang namar nga ong ba ngala yo i phi hapo u ding dombor phen sa yo i ya ki ki ba kham kraw ban ya kine badula ong haki ngada kren chisha phen sa yo i ya ka bneng ka bapli padya ki angel u blei ki ba ya kiew ya hiar halor u khun u riu ka gospel jong utrai